Kastan jonga shimet kadei banlong kaban mentoy ya baro hinong sosnong jong kastet jongi la phideu khasi ne la phideu karo ka reservation policy kamde ka policy ka bathamai menta kadei bala ya na do usnem ka khandes pa ni ko a de menta la da kadon hangno no ka badei ban ye penbet ngi de ban ye shong ban ye penbet lang ban mentoy lang ki khon samla jongi bakini yo kam yo cha kam dei bang ong ba on khate na we pun mentoi shawei ndrei ni kwa baka sarkar kan ai ya kata rai abaka high court kala ai kat kata rai bat kala IT haka sarkar baka dei ka sarkar ka badi ban rai kani lada ka sarkar kamla ka di ban ra siapo ka ba tho an ka ong kum ta ka high court te menta ka syong ka chik start ka sarkar ingin ai la di sarkar bahkan berkat ma angai ke sarkar ka don menta kamde ke sarkar ka ban shu new ben lan ne ban shu le siliang khamat te nginget ba kano no karai ka mi na kani ka all party meeting dei tang ka all party meeting kan don des ka meeting ba chief minister la pen bet yamta ki Sengbhalang baro te hakata ka meeting ju ki Sengbhalang ru kila bakin ai ka jimot ji berkat ju ki ke baki snow Halor ka reservation policy tingin saya mirlang baro ki jingmut jung ingin ya mirlang henta panwan ra ya ka jingbaha jokalawe ju ki khonsam la jung